Hello paralok, te mynta ka sngi nga wan shane ban wad ïa u dawai jyrhoh. Te u long u dawai kymbat, u long uba khlaiñ bha dawai jyrhoh. Te paralok, lada don pdeng jong phi kiba donkam bha mo, kiba kwah ban tip, te phi lah ban subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Tang phin dup ïoh kein. Te mynta ngan pyni ïa phi uwei u dawai khneng mo, u dawai jyrhoh. Te phi lah ban ïohi une. Peit. Une, une, une phi ïohi une. Te phi lah ban tih mynta hapoh shapoh mo. Te une mynta nga la dep ban tih. Peit, ite une u sla u long kumne. U kham ïadei bad u sla kwai ruh mo. Peit. Te ïa une ngi donkam tang ïa une u thied jong une. Ngi donkam tang ïa u thied. Te ngan don shuh sa kiwei ki jait, te peit ngan pyni ïa phi mo, ngan tih biang da uwei. Te sa une pat uwei u jait paralok. Une ruh phi hap ban khleh lang kein. I dang don bun jait hi. Te ïa une, une peit bha une u sla khnang ba phin ithuh. U long kumne. Te ha ka por tlang pat te u khlem don shuh re une u sla, u la hap. Te mynta ha ka por lyiur pat u la mih ka long biang. Te ïa une ruh phi donkam ïa u thied ba shapoh mo. Te peit mynta ngan tih, ngan pyni ïa phi u long kumno shapoh mo. Te une mynta nga la dep ban tih paralok, te peit u long kumne u thied jong une. Kumto peit. Te ngi une ngi lah ban khot soh-eit blang ïa une. Soh-eit blang, te uto ba nga tih nyngkong ba long kum sla kwai une. Ïa une ngi khot kmie, kmie niang lieh. Te une peit kine. Te une u long sla kumne. Te une u long sla kumne. Te peit sa uwei pat u jait ngan wad biang mo. Namar ngin don sha khlaw nga wan wad khnang hi. Don kiba pang ha ïing ta ka daw. U long u dawai kymbat uba ïarap bha, uba khlaiñ bha. Te to ngan wad biang da uwei mo. Te sa une ruh paralok, i donkam bha une ruh, une ruh u long ba khlaiñ bor bha. Ba ngi donkam ban khleh lang kein. Ban khleh lang hangto, te une u sla, une phi i, une. Te peit bha hangto, ba phin dup ithuh. Te wat skip re kine ki video, peit beit haduh ba kut paralok, khnang ba phin suk, ba phin lah ban wad hi da lade ruh kein. Te une phi lah ban phut ïa une. Une u long lut baroh mo une, naduh ki thied, ki sla, une u long hi. Te ngan wad biang, dang donkam hi ba kum une ruh namar nga dang ïoh tang khyndiat. Te peit ngin sa pyni biang ïa phi shibit mo. Peit une u long kum uto ba mynta, u long pur jngai, une u long kum u jyrmi, peit to. Te hangne ruh peit ne, une phi i to. Peit bha ïa une, u long kumtei, to. Khnang ba phin dup ithuh. Kumne, peit to. Te ngan wad biang sa da kiwei ki jait, ngan sa pyni shuh ïa phi, nga dang donkam bun hangne. Te mynta ngan wan wad ïa uto u dawai jyrhoh, nga lap ïa une, une phi une, peit u long kumtei, to. Une phi tip u dei u dawai, lada dung ki ding ki shah ki kti ki kjat ki jong phi, phi lah ban sop da une, u kloi ha ban mih u ding. Mih hi da lade, phi lah ban sop da une mo. Te lada phi donkam ki shibun mynta ngam pat lah ban pyni ki dawai kiba phi donkam. Te phi lah ban comment sha kat kiba nga lah ngan ïaleh ban wad mo, ban pyni ne ban pyntip ïa phi. Ïoh don pdeng phi ba donkam ki dawai kymbat hynrei phim tip. Te phi lah ban comment sha ngan wad bad ngan pyni ïa phi kein mo. Te mynta nga la lap biang ïa une paralok, u dawai kmie niang lieh kumba nga khot mynne. Ba donkam tang ïa u thied. Une, une to phi i, une u sla, une. To, te phin tih kein une, tih donkam tang ïa u thied mo. Te hangne paralok nga la ïoh lut mynta, peit ngan pyni phi mo, une u dei uba khatduh, uba nga la ïoh pyndep shisyndon. Te peit mynta ngan pyni phi mo. Une, une phi une. Une te ïa une ngi lah ban khot da u sohma khyndew. Sohma khyndew ngi khot ïa une. Te ïa une ruh phi lah ban tih mo, te peit ngan tih u long kumno mo. Te peit bha ïa kine video, wat nym skip paralok, khnang ba phin dup sngewthuh bad ba phin ithuh ban ïoh ka jingmyntoi ïa phi. ïa phi hi. Te lada phi donkam ki dawai ruh phi lah ban message sha nga. Nga kloi ban pynrah namar ki jingdonkam ki jong ngi mo. Hynrei sha shnong jong phi te nga tip ki duna. Namar ïoh shi don ki bym don khlaw shuh, te ngi shane dang long khlaw ba dang bun ki khlaw te ngi dang bun te une. Peit ngi donkam tang ïa u thied mo ïa une ruh. Te nga la ïoh lut hangne. Baroh nga la ïoh lut. Peit bha ine u sla u long kumne. Te nga la ïoh lut te peit ngan sait shuwa ngan sa pyni ïa phi mo. Te paralok mynta nga la ïoh ïa une u dawai hangne saw jait nga la ïoh mo. Une u dawai jaroh mo ïa phi te peit une u donkam ïa u thied. Peit to u thied ym don shuh nga la dep khet. Une peit bha ito u sla. Une shi jait te uto ruh shi jait te bad utei shi jait peit. Une u long kumne. Te kine ki lai jait peit ito wei, wei, ar, lai. Te ki lai jait donkam ïa u thied mo. Donkam ïa u thied te une u thied. Une kine nga la dep pynkhuid hangto. Te uba donkam ïa u sla pat, ba donkam ïa u sla u dei une mo. Une ba donkam ïa u sla. U dei une te paralok lada phi sngew ïoh jingmyntoi na ka channel ka jong nga sngewbha ban phin share bad like bad subscribe. Khnang ba phin ïoh shuh shuh ïa ki video kiba nga upload man ka sngi. Te bad paralok lada phi donkam ruh phi lah ban comment sha nga ngan pynrah hi ruh ïa ki dawai kiba phi donkam. Bad ïa ki dawai kiba phi phim lah ban tip hooid phi donkam ïa u dawai tang ba phim tip te phi lah ban comment sha nga, nga kloi ban pynwad. Lada dei kaba nga ruh nga tip. Te paralok tang kine ki jingpyni ki jong nga bad khublei shibun ïa phi baroh.